They harangkat bat kawut jong Lionel Messi. Kursen don Osman Dembele. Ia kada best FIFA man player award. Bat perlok hakana kemudian ngin saipek. Bakom nuki wot. Ia kana kada best award jong ke FIFA. Te hoit perlok. Ia ka kusnam jong unong ilek ka shinrang. Ubat bitam jong ke FIFA. Lapan bet daki South League ikon hon tepwot. Ki baper. Hakaba ka wot bala lumlang jong ka way pakaway ka kanhon. Kakit ia ka jingkia ka pamar ka jo. Kata mar 100%. Bat ki bala aban wot ia ka neka award. Ki day barok ki shinrang. National team captain. Ki ba register bat ka FIFA. Bat barok ki head coach national team. Jong ki shinrang. Ki ba register bat ka FIFA. Bat ki fan ro ki la aban wot. Ki bala register bat ka FIFA. Bat kinong mikmat jong kilat pathai Khubor. Bat ki wot ki badai na kibriu ki bala high profile. Ki ketup ia Lionel Messi. Ia Harry Kane. Bat ki wey. Hakimi ula wot ia Kylian Mbappe. Nakabenta ka FIFA best player. Kadba Lionel Messi. Ula jit nengkong ia Osman Dembele. Baar yu Kylian Mbappe. Bat balay yu Yamal. Kaba Dembele ula laban job ia kaneka award. Messi ula wodro ia Luis Enrique. Kumuta best coach ia Hansi Flick. Bat Arteta. Kaba Luis Enrique ula laban job ia kaneka best coach award. Bat haka jika ka wod jong Cristiano Ronaldo. Lami no da Bernardo Silva. Kaba ula wod ia Nuno Mendes bat Osman Dembele. Kublai Shibun.